Na jingmi jingkan tho befer halo jing yani au farar ba kalong kami kabadai ga nongi kai hamujam kabalaja khandai trek wi yong arja pun rio kabadai ru kasngi badan ke election mli ha jala asam ha ka baklami ga jingkan no bautai farar pun bori paj ba blok wan ban thab bo chi asam ki long kami ga te shnong le lo mak step khalai trek wi yong arja pun rio ban pau ka jing su khya chungki kawai na ki nong elam ki long kami na ga te shnong kalong ba kamdan kan do jing pun bor no farar ban thab bot ndai ki don ki nong shnong ki brang don epek sha asam ki blai thabuat nomor kampat dan ke jinglum jinglang dagi bor badai pen shushu ki longkme ki peram chori ke tege no hikai ke bala pensa priang ke video bara ke jingsha kladai ban perkhat ban trei ke kam ke jam kumbala ban syat hakar ki bor bahlor amman penyang ki khna ha ke por bawan ki pulen katuka kubor pumi daga kong ha katuka step man go ka buka kubor thok mana ka kubor lamler ye daw man kubor thok wato katuka kong da parep ko ya upadar man ukam ute unong kan basar na kam ute unong ya lab election rei upadar wan u kam duty yong ong man ukam ute unong missionary po kasnong ka yong men em pun bor u men em u lai ya lab u ya gibru ulai election te o men em kti u ha ke politics to ni padaruan u hapo ke chnong ka yong kam u chong wasa ya po ke chnong ka yong wada yo wat wada mat hiya jing kam wada man u ya o wan u chong wan sa hapo ke chnong itang urus nam kan tu ing tha wod yong ha ka to ka sni man ko da ka man la jong ento open bor giwi ta kam wada yo pi ha ka to bor padar em bor bat kamu ada yopi ki polis lawan ki polis wan ki kam ga duty yong ki men em mo pha ki wet snong lane ki ye ki lam em mo pha ki hen wan ki kam ga duty election yong ki kam ki nong thawut ha to ga sngi em he ku au thap cha asam hen unang sa ki vot i chapo asam wom pu ye ki wa he i upelum pelang wan ra lut ye ki te gi epic yong lane ki te gi dot election yong i che kan nei te daw lai thawut nang yo ya kata ka hok le jong kani ka kong man to ka trai snong ko da kha da pun ha kani ka snong han rei kani ka kong man ko nong hikai wan ha po ka snong yong hi jin sket ka to ko hikai ko ye ki tu ki khna kam da pha gi ba lorika man to open em kam bakla ko yi tu khna kam da yo phi to ka sngi por wan ki police wan ra ko da ki tu ki khna penjeng surok ko yi khna kani ko pensiao sik tang i ki nong sok snong kuya ki katu kong jis khet uman ko ka nong hikai kuya lam hok i khna andre katu singi kari lam bakla ko khna ko pensiao sik tang i ki tu to ki khon ki ti yong andre de ko bor le jong pen em kam bakla ko i tu ki khna ha katu singi man de yo i kam ki man be siao sik tang i to bon ki khon ki yam ki siao si hadu da thang yong yam ki daw teng us ir ki ha katu singi te i kam ki nong song snong dap i de jin siao si halor gitu ki kam mon le yong kani ka kong otok man ko wan ko kam kanong hikai ka snong ka thayong hen rei ya lam bakla ko i khon ki yong mat ya lam bakla ko i ka snong ka thayong ki otok kam em perkhat ko otok ka ka trai snong wan ko kam kanong khi ka snong ka thayong te daw te pen siao tho bakla ko i phi ki viewers te perkhat te kan tu i phi ki viewers perkhat bha waktu kong man mentok ketrai senong depte klem perkat ko idini perang tapen her ko ya ketu ko bor ha ketu ko sngi te idap ida kejing siau si wakal kam keman bay mentip ko perkat ya ke imlang salang hak luti wo beng hak luti wo bha tengah ko ip ki viewers nya bha withdraw no ya ketu ko komen wa komen pi sepang upadar ketu tak bha ko i wat i ginong song snong wa komen roy pi upadar klem de leo klem da tipi klem da yo pi tang wa yo pi social media takan tho roi pi i kam gi nong song snong bat kam gi bro gi war pa jan ta ko i kam kan niam le wa da kan tho ben kan tho roi pi upadar klem kanong rim takar pat oi pi sia bha withdraw no ka to ka bat comments pi chapang upadar foto upadar da tipi ki padar man gi tegi so blai ki da dep tentang te men em hap ti em u bil pen bor gi hanrei wa ki ya jing bha jing met yong kam ki nong song snong wasa hapo bordar kim pu em pen bai ka sarkar wa hap i sipo asam lane hap i sipo makhalia o kwa open che wa open yo pung kadaw yu yo ya kate ka hok la jong kam no i ha ka ni ka prathai ka kam nang ban im kum kata kaman be sisa marba kale ya ki to ki kam klem da perkhat
ya ki kun ki yong ya ki snong bat ya ka snong ka thau kum to ka snong yong ka tawan pen auri wan pen klumar apa ka snong ka thau yong em reman ko kete ka man bei ko pura le kete ka man bei ko sakhet ko perkhat ya ka lawei ya ki kon ki yong ka snong ka thau Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya